Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki jajun reu lalung, ki badai ki red pa, ki ba syong snong hapa uput usam jong jela Meghalaya, ki ba krenya kakhtien tiwa, haga pratrik unailar arjar khat khandai, ki lalek IT daga dorkhas jingdawa, hau menteri rangba ka jela, ukon rat ke sangma, daga jingkerpat, baka sorkar Meghalaya kan ya ka jing itu bat ban penrung, yaki haga thup kum ki red pa, Sejul tribe jong jela. Ya kani ka kunhun jong ki jajun reu lalung ki badan hapo ka shatri jong ka All Tiwa Students Union balayalam do MLA ka Mauhati constituency uba dasa khiat lamare kilaya kenduk kerpang yo menteri rangba ka jela ukon rat ke sangma ban pensngau hau halor kani ka jingdawa ha ka jing ekren bat kilat pathai kubor hadian ka jing kenduk yo menteri rangba ka jela uba dasa khiat lamare ulaya thu ba kini ki jajun reu lalung ki dei ki nongsong snong reu lom nadu shwa ba ka Meghalaya kan yo yala ka jong ka jela house nem khat khandai spa anyu pu ar ha ka thain block 1 bat block 2 bat ki dan ha siang amjong bat ha ka thain jagi road kat kum ka jing thu jong ni u MLA ka Mauhati constituency ki jajun reu lalung ki dei ki balai don mentah ka jing ele Hill State ban penyo ya ka jela Meghalaya house nem khat khandai spa anyu pu ar hagani ka jing kendu yo menteri rangba ka jela ka senggala kuntu ya u ban penpoi ya kani ka jing dawa jong ki shadow kami jong ka Ministry of Tribal Affairs jong ka Sarkar India ki lalung tribe ki dei ki nongsong snong ki badan ha man lagi tribal man lagi tribal state jongi te hangni ha Meghalaya jongi ro ki dan chite sepo block 1 block 2 chitero ki dan but ki dan chite sepo siang amjong chitero siang amjong ka dei ka border ka bangi share ba ka Assam chite se jan jigirot te ka jingi kedo ba siam manta ka dei ban budin ya ka jingya kwa ka jongki ban yo la ka jong ka reservation kata ka long schedule tribe tinggal ikendo yo siam tinggal ikren mat uru bat hanga bat haga government ro kadon ka jingkermen ka ba kraw hi bangin la ban le ya kani ka kam bat mangin ya chakmat ka assurance ngaleng ka siam kalong ban ya chakmat ban persang kumno ban sedang ben ya kani ka jingyele kanang ba intip ben tekat bangin pat sedang te ka commitment ngimnot banai this is not a guaranteed thing mo ngamla ban I guarantee pi ba ngin la ban le ya gane ban provide schedule tribe ki hindai kacing persang kan don nagaleng jonga nagaleng usiam nagaleng government ni borokoi kan don kacing persang ka pakam kau na magti ki berno so ste kin long ki bayu ben namar ba nagaleng usim khairim ro ilayo ka recognition dem te nagaleng ka district council ro ngikmil tiba nginyo hi mo kini kilalung kila don hangtai nadu shwa banginyo ya ka state Meghalaya ro but kidei ki participant ro hagajing ya khi ban yakun ban penyo ya state Meghalaya ro kata kata history ke jongki mo te ban yatho tikna hado kanus nem kila don tengamla ada banong ndrai I'm pretty sure ba kila don hangni nado shwa 1972 namar ba kidon katu kini kerteng kini girurang ba ke jongki wada gimde ki bapa sakmar ro kidon katu kini kerteng ki jongki ba don hagata kelis ke ba don hagar don rekat bar kini kejing ikun ban penyo ke state Meghalaya ke jongi kejing sedang ong bai kejing sedang ya kani ke movement kala don nado 2001 mo de hadu menta kampat position ro kampat don chono ngamla ban komen ba ka government komen shwa ka claim sim khiane ngamla ban komen ba lane ngamla ban ai kai reason kai ka daw ba ka khamlong kampos mat dan re kani ke de persang sashi sin ban ya ben shakmat ya kani kam te ya ka jinglong kam ka jongkai momlong kam jongka dengan pat not menongi kamlong appropriate yang aban ong mentamo mana garanti nomor mangintip because kani issue kan hap let chodo support Delhi chodo tribal affair Delhi kan select de ngin sepet kan